Hello everyone. Ai hublei fi sei sin pat aga kerteng ga bathiang tam jamu Jesus Christ no penim. Kai ka man kren menta ka dai shapang ka jing i ka bashisha nak ka jing i ka bashisha. Bun sin ngi ji osngo na ki to ki jing vai mo. Jing i bashisha kumno kawan tang shisin. Nata de gi ji osngo kun ma hum sharang rit. Ji osngo tu jing vai om. Ini lagi kena tu tu jing roi perthai ke om. What is love? Baby don't hurt me. Mo. Ni oslo nrei hatu kata kalom ka jing shisha mo. Ti ini petken ka kata ka jing it ke basha. Aku aban keren ni fi. Ba pet ni namar ka ka bang keren ni umdai bang asu pensyong shit fi ni asu penrhi fi ho ide ban rhi mo ide ban kaman da ka jing kaman jong try. Nrei ka man keren ni fi menta ka dai ka ba dan ka nong rim na katin jong blai bat am tang baka dan nong rim na katin jong blai handrai ka balong praktikal ano ka ba pinsa la ban penon kam ti bun sin na kwa ban ong fi ba kibringi so thu ba ka jing it ka ba shisha ka de ka jing sngau la ne ka jing perkhat ka jing it ka ba shisha kam dai tang haba pi sngau ban it yeno ino nga sngau it yeno ino la ne ba pi perkhat lada kile kum tu ngan it iki lada kimle kum tu ngamla ban it iki ti ka jing perkhat ta ki rationalize handre ngan ye thu ifi ba ngam deny fi ngim ong ba ubleu khlam thau I ka jing snow la ne ki jing perkhat kalau ka ikang mau ong ifi kata ka jing it ka ba shisha pin sala ban express ka jing it ba shisha ban yo ka jing it ka ba shisha day haba yakini gi jing snow jungi la pen khut no da ka tin jong blai badi gi jing mot jing perkhat jungi la pen khut no da ka tin nu blai snap ba no day haba yaki jing snow jonga jong fi yaki jing mot jing perkhat jonga jong fi kum gi briu la pen khut no da ka ni ka tin jong blai to le si nan ai nu ksai fi mo let's say dan na padan jong fi ki barang ya salang bat ki bahayeng bahasam ki hemman ki para ki ba fi ya salang ong akuran ni kan ga balong praktikal ya salang hayeng hasam ya salang bat hemman ki para let's say ki ba penmong ni fi let's say hemman ki para jong fi ki le ben ya fi ki keren penmong ni fi let's say fi dan ukpa ubam it ya fi let's say fi dan ka kamiru tang ki khun ki dan ki ba phimyo ka jing it fisha penmong fisha keren ki lai hujat kamdan huri rahi yang sab let's say kala berlong baki khun ru dan tang ki pa ki dan ki khun ru ki ba le persya ki bom ai ka jing stop ki bom ai ka jing it kumno ki jing sungau jong fi namar kini ki on ra ka jing sungau bale se fi ki tu ki basyak le ban ya kan ka po fisha keren jat film syak buram film syak kan snap tang mong kapan mong ni ka do nu jong fi bat fi sungau ngamla ban it ong fi manage pun bat film sungau ban la ban it badan fi ki ba kham khlan ya jing perkhat fi perkhat la nga it yung ni ngam yo jing men toy kham yo jing men toy de yang ni kan bala tes ya kata ka jing it ke bashisha pi menne ki ong na jing it bashisha kawan tang sien na pi asungo tu jing ruan nang tada kai what is love baby don't hurt me no kai kata ka jing it ba it wat penmong ni ha nei kum nu te ha ba phisha penmong phisha kren lai pujan ba pm ha ka jaka ka ba te ban ki jing sungau jong pi ki na among ring kwa ban ong ni fi ba ka jing ba shisha kawan na utrai bai mo yo officially cp ong asu kran tang ni re na utrai jisu no fi
Gede hang ni kan baka jingit ji sya kawan na utrai kan fi. Bangin so thu ia kata dai. Ingi hap so thu ia ka tin jong ublai. Bangin yo ia kan jingit besya. Bangin la ban i ya kiwai. Syu ha bangi sngau bangi melak man i. Syu abangi perkhat bangi melak man i. Dai haba lapan khut ngau fi ya kata ka jing sngau jungi bat ya jing perkhat jungi dakak tin jong ublai. Tong ini pet nakak tin jong ublai nak siti skinong room. Siti skinong room kalau nang kabasan khat ban riu ko namar ukres menba ngidang long kibat telat bor. Hamar kababiang kaya ulayap ya pli ya kibam riu belai. Pet nang fi. Kai ka jingit jong ne Jesus Christ. Ka jingit jong Jesus Christ kalong ba mendangi ngidang long kibat telat bor. Hamar kababiang kaya ulayap ya kibam riu belai. Hama haba ngim long riu belai. Pi ublai udai ubakhut ublai ubadap nak jingit nang fi. Nrai mangi kibriu ngilek menungi isi ya ublai. Pat ublai uji sukres uhap basya tang yai wei beriu lek se pipisa pat kikmi kipa ni bikin man kipar wale bed lek se dan na padang jom firu pidan ya ulak ubam juit ya fi ulak wale ben blok bopen mang ni fi lek se fi dan kalak ka bamburam fi lek se fi hab baniat ng bai kini uji sukres lai udan kini kibriu si telup ke persaingan oi fi kiba keren banyu kiba isi yu kiba bentiu yu dagi pop jong ki angas ni keren henry ka kabakak tin jong bele ka ong yau neu jisu ka ong namar ukres man bangi dang long kiba telat bor hamar kaba biang kaya ulayap ya pli ya kiba mreu belai baik ngan tak puli susu khat banyo namar judan uban yap ya pli ya ubahap henry lek si dan uban danut wat banyap ya pli ya ubah sebun henry ublai upen i shena ya la ka jom ka jing i yangi hakaba haba ngidang long kibapap ukres ulayap ya pli yangi tikham tam shibun haba menta lapan kesan yangi da kasnam ju an pen yangi dau nak kata jing bitar jong ublai namar la daman ba ngilalong kinong shun bala pan ya sukno yangi bat ublai daka jingyap ukhun jong u te kham tam shibun habala pan ya suk yangi an pan yangi daka jing jong pingi ngila dai namar ngele persya ublai ngi isi ublai ngila dai ban syak penjat mana fi la dai mangi ban syak kata jing bitar jong ublai da sudan padang jong fi ba bitar ba bitar na balai lek bahala airu kilek ben ya fi sngau kuman lek ban kaput kaliang sngau kuman yu namar balai ka jing sngau fi la dengi bis ya kata ka jing iet halor ka jing sngau ngi hadong jing perkat ngi nginum la ban iet i beri la da blai o bis ya ka jing iet jong ya ka jing sngau jong u halor ka jing perkat ngi la dei ban sya penjat mangan fi man kas ngi ngau fi wat hadien ngong gitu gibal ayo ya gajing panim gila amat dengan gajing ka arsin ru kidang pen smosi u blai handai hatu blai u la ino se pin re u pha eu jisu kres khun ban syayap halor ka ding fna kan ga gajing sisa ban pen khun ban yai sya selaman ngan shim nuk sayal de habang perkhat yel de ngong fi blai u iet kata makan mau hak pot mengadang lek pop no malek gitu ki pop ki bat ngayai ut yo blai ngayayam tek tengah ngop biangan ong fi warah padang kadang lek pop ngaut ngayam u hapor mengampat mat syai kan gajing pelat lut na pop bangan akan mau mentang ong kat no blai lada u bis ya gajing sungau jong udai ngana duk menung al ajat kan ong fi lada u bis gajing perkhat jong u mentoy yun iet yun ni kai ge rum ai lek bahai ulong ka gajing utung yang hakamat jong kibriu khamat kibriu thai kat ning al asya u hading fna kalvari nam ta ki pop jong patre raban wan i no ta pop re u blai u ya isya islam ngau ka jing i jong blai ka jing ya isya islam jong blai bangan ang yo ban kran ni fi kan ka youtube lada u blai ya isya islam ngana duk menong al ajat
kata ngam dan syu kani ngalakut hadu jok ding hari bau it pelat sengap kata ka jing it na kata kada ong ni fi ka jing it kam syong ha jing sngau jongi ka jing it kam syong ha jing mut jong perkhat jongi le si dan apa dang jong fi ki ba isi ba ya ulok ya khalok namar balai ba it ya fi phim sngau syu ban la ban it phim sngau syu ban la ban jing mut perkhat ya fi em ngam kwa syu ban it dari perkhat Jesus Christ dei bau dang bau it pelat yang ai fi hadu kat ni ngile takai ka banga ong mat ong ni fi fin sayo ma ya kani ka jing it ka basisha dai hadin ba pia kendu yo ni Jesus Christ dai haba kani ka jing it jong Jesus Christ kawan hadok no jong pi pin sala ban it ya ki beriu om syu da ka jing snow jong fi pin sala ban it ki beriu om syu da ki jing mot jong perkhat jong fi pin sala ban it ya ki beriu ngin sala ban it ki beriu dai haba kani ka jing it lapan khu ya ka jing snow jong lapan khu no da ti jing it jong oblai lapan khu no ki jing mot perkhat jong da ka jing it jong oblai pai ngani thu fi kadai kani ka bor ka bala ban ai bangin it ki bai Jesus Christ uang kumni haga gospel Matias kal nang basan khat ka basau pulai sau pusan pen uang pilaya sngau balaong men it yalau parmarjan men shun ru yau bashun yame renga ong hapi tu it yaki nong shun jong pi bat tu kerku yaki batim ya pi tu le bha yaki bashun ya pi tu duwai ru nakabanta ki bale sniu ya pi bat le ben ru ya pi bat pinyo long ki khun ukpa jong fi ubah benang na bau penmi ya ka sngi jong u haki basniu bat haki babha upha ru ya uslap haki bahok bat haki bamhok pa adu matau bleu it haki bamhok ru hi badang jengan u hi bakran ben u yang nu Jesus Christ wai kum ju hi ya uslap ya ler wai kum ju hi bat hatu kalong ka basep para banget hawangi ong mata to it u to boshun bele ben le si unong shun yang fi dei na yeng le si unong shun yang fi huli ulok jang fi kadai ka lok jang fi le si fi dan ka lok ka bam juburam me fi ka bam ju sut nyau fi la le ka i ru dat nyum ai fi dan le si fi dan ulok uba penshitam fi le si kum kalok fi la buram rei upin shitam fi ba ki jing sngau fi kim so kwa shu la kwa tang ban chia phat no ban chia lat no ban rengkang no kumno te finyo e gane ka bor ban i kita ki nong shun kan wong no men i ya lau paramarjan jan tam jungi budai mano kita ki bahieng bahasa jungi nai pat ong gi beri na bar te mo mi kendu te man lakasngi andai kumno kini baman lakasngi fi kendu wong men it ya lau parmarjan men shun ru wong hendring ong api tu it ya kinong shun ya pi batakur khu ya batem ya pi tu le ba ya ki ba shun ya pi tu du wai ru nakabanta ki bale snew hi bat le ben ru ya pi ba pinyo long ki khun khupa jang fi ubah benang le si menta pi ong ngalak dap kela ka momot la dap pen mok jes ya rok try la ya pediang men si mkhut Rai ka jingkeli ni lak mo ban it yi kinong shun jeng ikum ba kani ka Bible ka ong pi kani ka jing it jeng Jesus Christ ndai tang bau it yang ai pi rai habang iyo e kani ka jing it jeng Jesus Christ iyo ru ya ta ka bor ban it yi kinong shun iyo ta ka bor ban duai yi kinong shun Jesus Christ uang haga gospel Markus kal nang ka bak hat ba arupra bat life way wong kumno bangin yo sengap kumno bangin yo ya kata kabor ban it kinong shun jui habalawan ti hu uwei na kinong tho ubalayo snow bakia sat parlokhi ubada snow thu ru baulaya thu bhai ki ulakli u kanu kalong ka hukum ka bakong san nakibaro u jisu laya thu ti hu ka bakong san naki hukum baro long snow Israel utrai ubau blai jengi ulang uwei utrai men it ru ya utrai ubau blai jeng me dadu ka dok not jeng me baro bat daka jingmut jeng me baro bat daka bor jeng me baro bat ka nikan ka hukum ka bakongsan ka baar ru kalong kani men it ilau parmarjan kumbayala di amdan ka hukum ka waipat ka bam krau yakini bangin yo ya tadai ka jing sedang la onfi kadai bangin yo shwai ka jing it blai
ngain yo shoy kan ga jing it blai haba hadien ba ngila kala ka bomot ngila plai hip hop ngila priang Jesus Christ ngila let shaga jing kha arsin dai kan kam dai tang mentam ta dan tu barang kha arsin sin pat yo kan ga jing it blai ka ba la ban it ikinong shu but uncertain ju yang ai ko para banget kini kibala yo ya ka jing kha arsin asing di barang shuan ka jing kha arsin uncertain ju ya ka jing it jengi yo blai bat ya ki beriu dai ba ngin sai kandu ya kita ki kinong shun jengi ki bana ka yeng hi tin jong blai kalong kinong shun jong beriu kin long nala yeng hi let's see man shwa kita ki bah yeng jong fi kidang kidang biang bai pidang dan ha pop nda pila kala ka bomot pin syong hayeng pilap ba kita ki bahiyeng bahasam jong fi sedang ban tor syur sedang ban kan ban nak kimi ki pahi nak ki hinman ki parahi le hap kin saong kisa le lai paujat ngan ong pi de hang taban satan ju ya jing ie jonga jong pi ga basisha hato ngila na em ban pan phai pat kombo Jesus Christ uye ya nai fi kani ngan ong pi kam dei ka ba tang sisngi arsngi ka ba dei dakisnam papi kai ka bangila ban pan phai pat ka ba bahai king ong fi kani kam dei tang sisnam kala ban la ar lai sau snam bau ble un sa ai training un sa ai practical training un sa buk nang yang ai fi un sa buk nang ai thu ya kani ka ai ka bala dab ja mo karan ni tang ka ai ka bam long practical un sa buk nang ya fi ha kalawarding haba pinya kendu igi beriu paramar jana fina yeng uban marong haba pila priang kan ka jingit belai ban tenju la ta kata ka jingit jong pika san sisane bat kindan gipor iba fin sngo ngam asyu kunungan i try ngal aduai ami try ngal asyong man puli kat ba try ngal khlam let syu syak tu pop dei tang ka ba film le syu yak pop rain tenju ka jingit fi kunungan i ya yang ni kupa jong au bale banya kunungan i ya ni kemi na let's see kemi pa kunungan i ini khun yang kunungan la man ya syak kini ki men ki para let's see hidan ulak na kalak kumno pin ite pinong man iki padang kajing bam kumno tengah le ala ayo jing pedem tau ni tre ban ko ngo ni le banya kumno pin pai pan de hang ta kajing it ka batas jing it bashisha kawan na utra ingon fi da fila yo ingon kajing it blai pi hau blai hukum ye pi ma pin it ikinong syun kadan kabor kani ngalong fi dei hang ni bahabangi san ha ktin jong bleng san ha jing duai let's say shisin arsin pinong patla ban iet igini ginong syun yong teng pinang ur ndrei haba pi ai penlien ban puli kini ktin jong blai ban let ban ong biang traji subiet let chabari pi duai beng ginong syun let's say pila mong ga do not bagi penmong fi film sola syo ban iet dei da kani ktin jong blai pi ong atrai ka ktin jong me ka ong trai bangan iet yunong syun jong me bangen iet yung nong syun jonga bangen gerkui tagi batem na bangen le sebon ki bangen duai na kamenta jo ki bale sni ban le benru ban duai na menta kita ki bale ben nga pisdang ban im no ban pen khu ni ga jing sngo jong fi da ka ktin jong blai pisdang ban pen khu no ini ga jing perkhat jong fi da ka ktin jong blai pihak praktis kan ni ong ka practical training jong jing lang senran om dei tang ka pen khia briu om dei tang ka ba let bet men sim baman rei ka transformation ya ka karakter jungi ka transformation ya ka do no jungi ka ban pen kelai ka do no jungi bat pin salap ngan ong pinga kuran da jing sisang ni bala da pila mat sisayu Jesus Christ pila mat sa jing it blai suki ba piai duai ba piai praktis yang ka tin jong blai pin sa yo ba pin sala ban i ya kita kinong syun yo pin sedang ban la ban duai ki pin sedang ban la banung pen ngau syu itu jing keran ki kala ya da kan ga jing it blai ba pi sedang ban la ban it let's see menta dan api pila poi kan ka kerdan ru ka ba pila la let's see dan ki viewers nang ni ki pila dan ta kerdan pila sedang ban la ban it yo tu men jo fi to para jo fi kupa jo fi kemi jo fi nei ki khon jo fi dan ni wat yo lock jo fi nei ka lock jo fi da ka ta jing it blai ka ba pila ban yaisha kala dan ga jing yaisha fi syak keren ban syak keren ko walau kimpat ie firu kala dan kala grow kan ni let's see pi nanai nuksa let's see mapi ki tengah ki senrang
no utanga le si pidan kalok kabam buram ya fi kabam it kaliang ya fi le si fila yo ma ya kajing ka arsi pisha ban sha ther ban mar bele ki 360 men sim baman na ka tu kabam yo jing penim na tu bam yo jing le si fi ong fin le kum non pa sngap ka tin jong bele ka ong kum no ngau ngi fi ya ka ngakran biang ni bai ke jing ngau jungi ba jing perkhat jungi de ban pen khu na ka tin jong bele ong kum no ma ong gini ki shinrang ma ong fi ya ki tengah mo ya utanga ngakran ni fin ni dak tin jong bele ka ong ni ong ki shinrang tu it ya lagi tengah kumbau kres ula it ya ka balang baula aitino ya la di na ka benta joka ini haban it ya lagi tengah jungi daga jing it jong uji sukres ubala it ya ka balang manga mafingi nong ka balang ong pen hapan kan mau kumno uji sukres it ya na ni dei ka met jong kres mga mapikumnu it ni haban pen kan mau te bau uji sukres la daula bret no mas dori li la dau bret no yang atau por kabang adang yele pop de ki post nam le pop uyai syak slam ukro daga jing it pen kan mau pen kan du du men sim bakut hadu kapor ba udah pelat sendan yang anak ni pop banga so thu syai kan jing mak de ladang ila yo ma yang kan jing mak it jong blai kabang im deserve ngim dan i ladang ai kan mau kini ngi praktis kitin jong blai ngin salak ban it ya gi lock jong ni ma pilak ban it yo ya ka lock jong pi daga jing it blai let's say kam pat janai ngam ong ba pilak janai ngam kran ni kau jing janai roi pilak lak te ban ya syak ban ong ko ba it mak mo malak pen so si fi pilak ban ong dak ni dak kenter wat lang ampat jana ga jing it jong tan trei man ya it ya pi ko ba it dak jing it ka jong uji skres kom ba uji skres la it ya ka balang kadai yang ngau shenrang ru ban it ya pi ko ba it kom ba uji skres it ya ka balang hanta pin salak ban ong bat pin salak ban praktis ru kadang kabor ong ba uji skres hukum ya ki shenrang ya ki tengah ban it ya la ka tengah dak jing it jong uji skres kadang kabor ni ndai shu jing sngaw le sei jing sngaw ju pi am so pa it chu mi bamburam it no phat no kadang kabor haba pila ama uji skres bat papis zangya am lagi jing pos ni am lagi jing sngaw am lagi dreams vision dak khtin jong blai ka ai bor fi ban it wat ni kita ki bam it fi ka ai bor ban it fi wat kita ki bam pat la ban buram fi kisadan kan ka jing it blai ka ba khlan ka do no jong fi wat la kam pat janai namar uji skres tu it ka jing it ka ba janai dang training ong ni ka school bat kan sak guru ka jing it ngam kran ni ya di bangala janai mo pa fi ong ta bang sngaw thu ka ka bangalong menchua bat mentah ngaso thu ni ka ka bo uji suku upol wang tu ki tengah kin it tu tengah ki shenrang tu it ya laki tengah ko bo kres ula it ya ka balang bo la itino ld na ka benta jangka uji sukres it ni ai fi hadu ka jingyap mano la yap no ya ka do no miak da ka jing sngaw ka jing it kam dai ka jing sngaw ka dai ka action ka dai ban pen ko ngu ban let hadu ka jingyap na ka benta jang aja ki hatungi ki shenrang ki pen ko ngu ne ami kata lada pim pat la panbor biang no blai lada ngim pat la panbor biang no blai let biang persyang biang anong fi duai biang net biang duai halor kan khtir duai ang traji subkodor ngadu mentangan it ya ilok jonga da kan ka jing it jong blai ka mama ong try ko mama it ya ka balang duai biang ong try ai bor men sim khut biha pan duai kan ka practice ngal ong men de si sngi asngi ka de gi snam duai shong krop ong try hadu pen kalai ni ka do no jonga pen khut ni ka jing mot perkhat jonga pen khut ni ka jing sngow jonga man yo ka ta ka bor na mi kabaar no kabaar kalong ka jing it ka basisyapat am tang bakal kasuit kumto mereka keren ru ya ka jing sisya let's see fidan ni ya ukpau bampat kala ka bomot ya ka kami ka bampat kala ka mot ya ki khun ki bampat kala ka mot bat pila ya isya pila it pila duai ki no pila duai kabaar pidai bandan ka jing slur da ka jing it ban keren pat ya ki bakin kala ka bomot bakin it yo blai phim đây ban siap tieng ban longkok tempan ka jing it kam khat pat ya ka jing siap tieng kok tempat henry pi ban nut ba pi scam ba pin ong kala ka bom no pai no shuble sedang ban yalap dia gospel pen city Efesus saw khat san ko henry da ka balle hak ha ka jing it
ngan yo nang san siya haki ai baro ubalong kli kureskan. Andai ka Bible pakaran ko speaking the truth in love. Speaking the truth in love. Daka ba keren ya kata ka jing shisha daka jing it ngiri ban keren ya ka jing shisha hakinong shun jung. Hakita ki bangila duai mendai tang bapin duai pi it yaki pi ma yaki mendai tang tapi ban keren ru ya ka jing shisha klam da syap tiang ya ka backlash na kam da syap tiang bakin sapan pai kelar ka ai ka basni ngim dai ban syap tiang abang keren ka jing ni dai ban keren ya ka jing shisha bakir ki dan kam ban mat ni Jesus Christ bakir ki dan kam ban kala ka bomot bakir ki dan kam ban yo mat ya ka jing it ka ba shisha jong Jesus Christ. Baik ka city ke bading kong kinong koren kalau nang bakhat lai khat bakhat riu ko ang kumno kong kam kamen ha ka jing bam hak hnrei ka yak kamen lam bat ka jing shisha kam kamen ha ka jing bam hak hnrei ka yak kamen lam bat ka jing shisha le sidan tapi badan ki kmi pa ki ba kran ni ki tin ki bam dai kran si kran sang pi hap mendai taman yaisha ban iet ki hnrei pi di ban kran ka jing shisha pi mong ai pa kala ka bomot nak ni tin si jang na Quran ni fida ka jing it kala ka bomot nak plau Jesus Christ ngat pili ban slur ban kran ta la si pidan ulok balik ba kran ta ba kran ban balik ban pili ban i no kani ka jing le ban yang pi i no kani ka jing kran ban yang pi kala ka bomot ka dujak ding kadan pidan kam kala ka bomot ngaduai mdai tang ba pi duai pi ban kran na ka jing scam ngang ni fi kala ka bomot no mendai bapin cubu uri anong fin rei katu kajing sya pun stop kanum stop namar pim keren ya kajing shisha katu kajing keren si kanum stop namar pim keren kanum sange namar pim keren ya kajing shisha pisu it bat piklam keren pat lagi kitien ki badai ban pan kala itu bring piap ong kani kadega pop ye no pai piap ban dumak itu men sim bamandu piap ban da syong ban duai kanum fin kadai kata ba pi job ru da kajing it kanum ha ba keren ya kajing shisha pikiran ni kajing kelak kamu pikiran siya pangga jing baptis pikiran ni pangga kajing it badai men pulih tinjong belai ba it no ban duai no pikan ni kan sa transform kani nga ong biang mdai tang chisngi arsi kala ban long digi snam dagi post nam habdan kajing ya isya mdai bapin kut no tu banum duai syu pat siti skinong koren kala no ba khat lai khat ba sa bat san kajing it kaya isya islam bat kalek sebun kajing it kam ju pihun kajing it kam ju lek sarang ya ladi kam ju penmeng kam ju lek klam akor kam muat tangi ki ai iru la kajang kam shat ban ki bitar kam try sneo hawa kawan kan kajing it jang oblai kam yet na oh tang balak yo jing penim mel di la biang oh mat jadap situ ngalak ban it pila ban ngalak ban it ban ya sya andreng anum kran ye hab ban kuran ya kajing shisharu da kata kajing it hab ban ya duai ru hakabari kajaka hab ban ya oh haleluya kani kadai ka jing it ka basya kani ka subject jong jing it nganong pi kalong ka bajerang kani to ai nga namar ba la jan siteng tam akra kani ka ba jerong la dang ikra ti hatu mga amfing la yo na ka jing it jong Jesus Christ ka bangila ban it kita ki balik snil ni bangin duai hinong shun jungi bangin le bhai kita ki bakaran snil ni bangila ban pan phai da ka jing it jong Jesus Christ bangila ban it ya ka tanga jungi daka jing it jong Jesus Christ baki tu gi tengah pat kilak ban buram yo lok wat apa nang kata kai airu ban buram daka jing buram ka bo Jesus Christ baka ka balang apa hapo Jesus Christ kilak la ne wat la pempat janai ngamong ngam kran ni ka jing janai rekal adan em kendet ka bingla senang le ta bat ka ba kalong niai sya islam ngam bat ka ni kran em ka jing shisha hatung ni kran ru ka jing shisha bikin kelak bomot bikin gi kam le bean ngala bano nakabentar ka buram jong try yaro you try please the like ya kanika video da share ya kanika video pada subscribe nanti haga kerteng jong Jesus Christ da ka jing it jong blai amen